Ka sengsan pertai ke jela ka khon nyotrap National Awakening Movement khanam. Ha ka sinsa jan kalalu me ka jingalang ha dinam hall ha jayau shalong. Bat agani ka jingalang la jitru ikinongkit kam ke bethamai jong kani ka seng. Ha gani ka jingalang la jit hi yo ba pendap borthiau saibon kumu president uba Thomas Pasa ula syajit kumu working president bat uba James Nengnong kumu general secretary. Bat kiwe kinongkit kam ke bethamai na kabenta ke senam arhajar arpulai hado arhajar arpuhnrio ban pentelun ki kam ki jam jong kaseng bat kamtam menchim ki mat ki bakongsan jong kajat benrio. Ki nong elam ka khnam hawa ajingkren ki lapen kan mau balaseng ya ka khnam ha kasnam arhajar ar. Balapen mi kene kaseng na kaseng balang bapau ke jela ka khasi students union. Kilapan pauru baka khnam hakini kindiat snem ki balalej kalami ka kenrum kenram ha kaseng tang namar kajing kam trai ya kajing long nong elam kabal poisendon chak yeng le yeng sau. Habay ekran beginong patay kubor ba Thomas Pasa ulong ba kajing elang klaytai helor ke inaline permit nrenado kasnam arajar khat kandai het umenta kim shim lakran AA show bat kajing menjur ya ke resolution bat kani kadai tang ban pentok bria yo pat ba. Ulong baga khnam kalapha da jing tho jak sarkar baha kajing penbet uput usam de bane selok bat ki beriau ki badan benta kinong elam shtong ki riu rang ba bagi seng balang bat kaseng kasau khiaru akbai dei bat kajing wan rong kerthep ki mender bala syamru ba ke MRSSA kan omla bante lakam me kajing wan rong kerthep ki mender sepok kejela bat ka MRSSA kadai ka atiar ke bemterikam. Ulong bak sarkar Meghalaya kadai ban penbor ke sarkar Pedeng man penduno ke joint kada ha Pedeng ke Assam bat Meghalaya namar kadwan ra ke jing he ha ke jing penbet upur usam bat ka jela kan chanyon ha ke Assam bat dangla ba penyahap ya ka Meghalaya bat ke Mizoram namar kim doni kenu ke jing kenturput. Ulong bak khnam kala ai ke jing mot ke bedai bat ke reservation policy bat ka khnam ka kwa badai bandon ke jing tainya bat ke expert committee. Badu ulong badi bantung yo ba VGK kenta ikong Patricia Mukhem badu ba Toki Bla kum gidkhot ak expert committee. Uba Thomas Pasa ulong baka khnam kan penkre banekon yak election MDC da gajing tmu banwara ak jingkala ha district council kamtam haba ha kini kisan post nam ki balalet no ki MDC jong district council kim shimla penan kam ka atiar jongki bat dai tang uba HS chela ubala thawan naga bentak district council kad ba kiwe kim shimla le EA ne banthau kinuk nukian hagini kisan posnem kibalale nadu ajar khandai la wanra ya kata ka unanimous resolution nakal yang ka state ka jongi ban pentrekam no ya ka ILP haka jela Meghalaya ka jongi barak kawai ka bososi kalong ba nadu ajar khandai haduk mentah baru kila yo thialon umdon chu bakran tekane ke penpau saya kedar ya kawai bakin refungut kiba pas ya ka unanimous resolution halor ka ILP kadai ka jingle tang ban penthok bria yo pajba namar ngi klem yo I bakan don kata ka jing simkhia ngimtip nakale sarkar ru hadin ketu ka jingwan phai ka jongki jong Konrad ke sangma bau Amit Shah uang khele Shah sawan hadin Christmas light na kata kebon klem yo snow shoe ba kata ka de hausnam arjar ka khandai tena kalian ga jongi ngi penpau susi bat ka ar padeng ngi tip sai kedar ba ya ka kentin kasi jentia la weng na ka preamble jongka BFR kat praspa ni hulai bat ngila keli ka jingkli nado to kapor da ka authority dan da ka jingtip jong no ka union government ka aweng ya kani hatok lembaga jingtip jongka MDA one government baki weng ya kani ka kentin kasi jentia ka ba wanra pada ka jing yangi halor kani ka juk aman ni penpau kendet bro ya ka jing subunyo halor ka district council pi na kalyang jong I lead ba achisila ila file da case support Supreme Court ya ka jing khanglat jong state government ban pentrekam ya ka ILP hapo put usam jong KHDC but swaban wan ke hearing ngi sosi pada ba iba sila I klat no dengan sela pertai but nakalyang ka Supreme Court di kalapha ka city support ka KHDC ban pan supplement petitioner halor kini ka case but
nado ko to kapor hadok mentam dan cu basim kia ya kene dan ni ban persiang ban betin ban beteng ya kene ka kam ke bala sedang riba itu selah kabar pada ka ya kene ka ketin kasiru nado aja ka pra apa sih ka resolution banuan ra ketin kasir poka schedule ndang i ba kamlong na ta ka daw ngi sneu ba lamba kini ki jingle jong sarkar ya ka LP bat ya ka ketin kasih ni saudai ban ong ba ngila yo ki sarkar resolution sudah kimdai ki sarkar ki bawan ra ya ka solution dari ki sarkar resolution sudah ki bakut betang ha ka resolution ka pompoi solution pada te na kaleng ngajongi ya kini ki artli kimat ngin satho yang saka sarkar ku malarai dengan general council bangin pressure ya ka sarkar pada bahkan ajubab hadu hangnul apoy ka jinga dawa LP bat kajing dawa ban tep ban pendrung ya ka tin kasih ya ka kredit ka pra na kalian ka jongi ngilap kan ru ka wei ka mat ka bodan ka manifesto yang ka senga boda na kalian ka jongi ngilap pendram ko mangilap penpau hakipor gladap ya ka rukom penbet jong ka sarkar MDA1 ya ka phase 1 jong ka interstate border dispute hak bala ami sibon kijing kundrum kedram kijing pomohon na do to apor ngilap ong sarkar ba hak ni ka phase 2 kaban kentub kam tam ya ki sensitive area of dispute ka langpi ka block 1 ka block 2 te nakali ngajongi ngila da ai ka khobor ka sarkar ba hakani ka phase 2 pheri ban sim lang ya ki stakeholder baro na do kirang ba sinong ki daloi ki sim wat ki trai jakaru kidai bandan benta ba nya don na ka regional committee namar kum ka jing tip ka jongi menta sate se block 1 member juga regional committee ki claim le chadu cha spot of dispute ki petang na jorong lum satrai lum ki claim here but ki persang banyawan ra report but hakane committee menta ki claim pat kuntup ya kita ki nong yalam seng bahalang ki badan situ kita ane ki riurang ba ki sampang ki bala yai dawa kamtam ha block 1 de kren ban return suari ka block 1 siapa mengalia kat kum 1958 notification jong ko sarkar Assam de kajing yok khabar ka jong ba kajing ya ilai jong ka sarkar ban kun thop lang ikrik stakeholder baro ka penting ban yang yok kan ke phase 2 ru kan dei kajing penbet tang nak yang ka sarkar Assam ban penduk nong pada ya ka jelame khalia ka jongi de ka baar pada nak kalian ngajongi ka influx ka dai ka wei nak kimat ki mangi simkhia nak kapor ban nila yo i to MRSSA ka ba ka sarkar lawan ra entry exit point lu lawan ra kata entry exit point kala kala saka corona check gate hakipor gala dam but kani kala pau sakidar menta baka MRSSA kanomla ban perking leban telakam ya ka jingrung kertep mender sane pok jela jumi kembaka pawi menta ki bawan nabar ki sabat ha boy hadang sai akseng balang umde ki haka cegit umde ka cegit sa cek baik ki seng balang ki batri sistem ban ya kit kia pet perman lang ya ka kia ka sion jong ka jai mandrewi te kan ni ka pan pau sai kedar MRSSA is a field instrument to check influx but nakaliang ngajong hing namar bakal afir fil ke MRSSA option ke babiang mari tengka ILP nakaliang sakawai kamat pada ngai kan halor ka corruption ni kung ka party yang baik akan sincere ka bakut ka busuwa kung ka party ru ngilek si election claim pisa claim don AI bat ki meeting juga sengru ngim ju dan pisa ngim ju dan AI ni persang baik ban praktis naladiswa ban numpen don kam nya kapisa hakan no kono ka benta jong kar kom trikam jong kaseng lade haki par meeting lani haka election ru ban ya kani ngikwa ba nakaliang jong ka upai bai unsutu sai kedar ban penting kena ba kan ka corruption kanum dan ka sarkar kala sudai ban phap ban pen klain ba ya ka lokayokta ram pen klain ba ya ka lokayokta kam dan jimut re bangin kop ya kani ka corruption kawai gamat ka kham kongsan ba kari interstate kada lasan po isnem ngilayok ya ka jela ka jong lojong kadi ka
join kada mang yang Assam bat Meghalaya ira ta join kada juga IPS IAS kadang gumne kini ki IAS IPS ki transfer Meghalaya sa Assam sa Meghalaya hakan no kapor kono jaka kat mujing don kam te kajing don jong ka join kada kawan ra kajing ban penbai upur Assam ru mar uju sekretari ulak pandai si Assam ru ulak pandai Meghalaya te ki syate no kor kom trikam wat ki IPS ru kin syate no na kata daw na kaleng kajongi ban bet ki kam ki jam mar wat lada shubu lada ya penbai upur Assam ki jing kaja ki baria kin mi bet ya ki kaput mar ki border area mi kan dan bet te ban wanra kajing besar ke belong renti ke banyak ke bang syak siliang ke sarkar Meghalaya kare ban penbor no ya ke sarkar India ba ngin penduk no ya kena join kadar but ngin ai ba yang ke sit lakajong kata option number 1 lada kumno kawan gajing te ban bang yo join kadar wat ka Assam agin yo join kadar Mizoram marbat Mizoram ngim don ke dispute area of border hangno ru kamno gajing borong idan wat Assam te kenang ba kanum don tan gajing syanyon kajongi te kan ba sibo ne ya ka Meghalaya ba ngin bethat no ya kene ka join kadar system ni ne kalian kejongi ha ka meeting ngila dap keren sai kedar ba ki jingmut ki bang ngila dap ra la radi lupa da ka jingtho banwan ra ya kita kejingpan kelah constitution policy kelong ki basai bat ki basong nia bat na kalian kejongi ngila jingmut to committee ba ya kini ki jingtho ki mangingin ai nak ka political party pha ya ka ban verify spok law department but la law department ka challenge ba kelong illegal kini ki jing kwa ki jongi ban penkala ki hab challenging illegally bare ki hab justify on what ground on what basis ki persang ban kentat ikini jongi dan kalian ka jongi pada ngila itu ka demokrasi ka jing babun balang ngila era ta expert committee wat la kataru na kalian ka jongi sai kedar kini ki jo kimat kin lek kata expert committee ba ni kwa ya ka open debate karena expert committee halor kini suggestion ki bang ngi ai saka expert committee saka government ni kwa ba ni debate markman bat kani ka expert committee kani ba kaong bakin churai maki ngin chu tho mangi ngin pha saki kin rai maki ka bali kin rai maki ka ba yang kan chuhun bai kalong kana ka bamlaon penyang dalele ban hakani ka expert committee hakatu ka sini ka meeting na kalian chairperson la pong ba hasil Meghalaya ngimdan expert ihap anra nabar kita ki expert member ke committee kata dia ke kentin ke basai ke bi atau sini ke meeting ya kani ka pen artatin susu yangi bakum no ki bre manabar mano ban control lagi mano ban control ka judgment ga jongi ya karai ga jongi na kata kadau na kalian ga jongi ngimpa ka sithiru saka sarkar ba kiru sampang na po kari lom khasi jantia ka jongi ki bandan bantahang to kuma kum ba wiji ke kunta kompetisa iba tokibla ba robot jut kharjarin ki bandan bantah hakane ka expert committee lada kia pelong tang pramaki lada ki khot jok ka expert committee kin dei tang pramaki te doubt ba kane ka jing thu kan seiso